Aku ketua jingkren haki social media. Di nakaliang kejongaro ngam so yaham dalele ro ya. Namar ba anjukno ba kita ki MDC jong ka VPP jo ka KGDC ba kisha terwa ban cha thiet mo de ki phokro kalong ke ka ba msula priang tapi Nomor ba nakaliang kajongi habang UI ba upay ba ula ay kataka mandate ya ka party VPP bakan yo ban sensyar hapon si council ru kamdan kanu kataka jin konyo na do basta na mangiburom ya ka mandate ka jong upay ba namar balay ba ni rungi don ka benta ka bakraw habo upay ba ula je dingi kabangi ru ginay kataka jin syakri ba batam yo pa ba lingba ka district council la jedingi banle chapot district council banyatai la jedingi banle district council banyatai pat kumno ban pen klan su e taki al ki jongi mo ki bala bin shat yangi apo ka khan ka ban reo hanrei pat ka jingkran ka jongi MLA Jong ka konsensi maulai iba break. Kalong kejingkaran ka baklim nong rim sisa. Namar haba pile banyalap election. Hakmat ki jong hakmat ki paiba. Na thraim dadon kam tapi banong banahap ban kentho ban kring yu paiba ban kentho brio. Ne ban shubain brio. Handai ngasngo ba piti ben lebe takinong rim ki jongpi ke ba pi pidon to ai bu pai ba run smo tho ke ni kita kinong rim ki basisha ba pin chupen mi takinya ki khana tang ki jongpi ki ba lese ban pen bi yo pai ba tina kalian ka jonga hi nga pen ram jore ka jingkran banong ba ki MDC VPP ki la sha terbaru shi pokror Namar kani kalong siya ke banum laban pediang. Bari nga kwa iba break. Bakum baki cukran na kapor sa kapor. Baki kilong kita kiba. Ya jak lenti ka bade. Kiba ya jak lenti ka bakoy. De bendon be ka transparency. Tengah kwa kan be pensay mo. Hakmat jumpay ba. Kaya kita mo kibalit bantarwa. Hado si kror na ki po kror ya ki MDC VPP jong ka KGDC para ka jo ka porro baki kita ki MDC ka jong ki basha terwa namar ban syukran hasurok sengken hamadan hamadia bat ban syukran no kani kalong ki ka ba nakaliang ka jong aro ngam laban pediang tengah ngait scam ba paiba ula ji dingi bangin trebet na bentaw pa ba te bat ngangit scam hiro baka isi kabayalam khmat daga party VPP bakan trebet ya kakam betu ai baki ke bro khal se bu pai ba yun sa bishar mo bana kalian ka jonga lelengim dan e banong ba ngin khonyo e ta isi kabayalam khmat daga VPP sa sisian nganong biang e phi ba brai makam dan kanu ka jingtmu na kalian ka jongi kiliang yate ban pen klem ya ke isi belam khamat ka VPP henry nakaliang ka jongi nyai lai lut ya ke isi belam khamat ka VPP ba kan trei ila ka kam bat nakaliang ka jongi ro lada phi don kam ka bangi ngin trei lang ne ngin kersan lang ya ke isi ngilong ki bakloy ten re ban thmu hi